Parlok baro namar kajing sapyang kajing pang COVID-19 ha kane kashnong nong dingan kadang yai teng bat pursten baknang banla bante lakam ya kajing ibet jongka shakiwei pat kinong shong shnong ka district magistrate jongka riboy district nongpo kala penjeri bat pengat lengba ka section shispa sau CRPC ya ka compound jung iba Arnold Damia ba Yongba Shadam ba Stephenson Kharkongor ba Hame Bante Shadam ba Diamin Thank You ba Hamlet Makdo kong Lila Shadam bat kong Pinky Shadap kum ka micro containment zone nadu ka laiterik ubnai basan R1000 Arpuwe hadu ka praterik ubnai basan R1000 Arpuwe ka district magistrate lengba ka te ka kandon an kalamanai ki briu na ki te ki longyeng man mi shabar bat ya ki briu ki banabar badrung sha ka te ka jaka bat ha ka juk kapor lakan tu ya baro ban ya jangai iwei na iwei pan bandeng mas bat ban le khuj khnang ban ya da yala de na kane ka jingpang ngan ong biang sa sisen namar ka jing sapryang ka jingpang COVID-19 ha kane ka shnong nong dingan kadang yai pteng bat pursten bat khanang banla bante lakam ya ka jing ebet jongka shiki wei pat kinong shong shnong ka district magistrate jongka riboy district nongpo kala penjeri bat pengat lengba ka section shispa sau CRPC ya ka compound jong iba Arnold Damia ba Yongba Shadam ba Stephenson Kharkongor ba Hame Bante Shadam ba Diamin Thank You ba Hamlet Makdo kong Lila Shadam bat kong Pinky Shadap kum ka micro containment zone nadu ka laiterik ubnai basan R1000 Arpuwe hadu ka praterik ubnai basan R1000 Arpuwe ka district magistrate lengba ka te ka kandon an kalamanai ki briu na ki te ki longyeng bakin mi shabar bat ya ki briu ki banabar ban rung sha ka te ka chaka bat ha ka juk kapor lakan tu ya baro ban ya jangai iwei na iwei pat bandeng mas bat ban le khuj khnang ban ya da yala de na kane ka jingpang kublei shibun Por sam na ka por sok ben